Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na menta. Ka Tanah Directorate of School Education and Literacy DSEL ka Sarkar Jila kalapha da ka show cause notice sya ka principal jong ka Government Kel Higher Secondary School Jawai West Chantia Hill District halor ka jing sya ki bor penya school bantem da ka jing ruai upra ha ka sngi rekhe sngi kerpang kino hikai ne ka teachers day. Kane kalong hadin kato kane sngi bas Priang State ka video ba ya shat ki khana school ka Government Girls Higher Secondary School Jawai da ka babentem ya ka jingruai hau pra ka badai ka jingruai ka seng san hima ka Voice of People Party lane WPP ka Tanah Directorate of School Education and Literacy DSEL kalapha da ka show cause notice halor ka jingkano ba ka Government Girls Higher Secondary School Jawai West Chantia Hill District kalapangkhen ya ki kandon batrai kam ka Sarkar Jila halor kani nakaliang jongka Directorate of School Education and Literacy DSEL kalapata ya ka principal jongka Government Kel Higher Secondary School Jawai banjubab balai omdai ban simpan sitom perisya ya ki bor penya school bansya bantem ya ka jingruai jong giseng san berthai hapo school kumban jupan kan mau ba kene ke jingruai pra ka badai ke jingruai jong ka seng san berthai jong ka seng Voice of People Party ngiyoi bawat hadin ke election ru kene ke jingruai jong upra ki pai ba ki le jutem bat yai pendon kam na ka por chi por om tang hagi school lane gi college lane ki jingla kemen ba per henry ya kene ke jingruai la pendon kam ru sha ke jingshat jingya tho lane kita ki khawai ba de ya kene ke jingruai ngiyoi ba om shom la pendon kam tang hapo school lane hagi college henry ya kene ke jingruai la pendon kam lang baro kat habadon kijing lek kemen lane kita kijing khawai jing dawai la pendon kam be da kene ke jingruai jong pra balai shat be tang da kene ke jingruai jong pra Henry ke besngelongo pat kalong ba nakaliang jong ke Sarkar kalapha da ke show cause notice sya kene ke school kabal pendon kam da kene ke jingruai jong pra ha ke jing lek kemen lane kata ka teachers day kane ke jingle jong ka Sarkar Jila kapan isai ba ki pai ba hi kim don cho ya kata ka mon lai loj lane ya kata ka jing lai loj ban le ya ka ai ka ba ki kwa ban le la sha te sha kum ha kane ka Sarkar Jila Maisha nei hakura, rona rohei hakura, insan mai hakura, bintim kari hakura.